Khublei iaphi baroh ngadei imarina kashnong trajo ngadei na laitera bat ngapriang subah iaphi baroh syakani ke channel jonga laitera roots menta kasngi ngakwa banit kasya katai kashnong kabadon ha katai ke daun lenong bat namar bala kerya ka saurong tangda ka bat bamdon jingkieng na surok rong ngan syulik no da ka bajingi phi iaphi na syukran kai ngan lek da katai kalieng kani kalieng kakit yaki kali ki bakwa ban lek na kawai ka daulenong sya kawai pan bat na kata kadaw keiñ kalongkum lyngkhot ka surok baper ha ka wan nginyalig apilpano aban kiw tangba ha shwa kata ngin ap yaki briew bakin hiar shwa phi peit kelas dang play ka gate menta bat phiyo kila pyniasnoh ya kapai ka surok ling bat kani ka surok rong hang ni wan nginyalit kiw no aphi namar idon tang itai ikong bahyar imat MP kidon kikali ro bahyar nginyapit kai mo kani kalieng kalaban kit kan no kikali wow kata kalieng ka klan bhap lempi kalaban kit kan ne bat kementoy bha namar kalongkom ka surok ka pyniasnoh ya kawi ka shnong sya kawi pan ngalay ngalakwa bandai rung no wot tangba ihap ailat shwaya ki kali fiban kiw khat do ngila bandrung ha kani ka surok ling ki kali ki rung nang ni bat kimi na syata syakmat syabadon katai kakali ka barung mentan piyo hapdeng ini surok barit ru kidon kini ki zebra crossing tipi ni hap kato kanipor yaki briew bandang wan ha ki kali jongki wow peit dang wan rung shushu sa kathi ka camping car ka bahe iaphi lai rung kai no shwa shpo shongkai no shwa hang ni ha balong kum ka kamra shongkai wow peit itenat katai ka shnong hang tai ngam hun phi kata ka peit na po ngan lek peit kai no na shabar kani kalieng kadang shiwandap sange hai ni station barit bye shnong red pengat bhapi mansyong hang tahabar bat nga itenat palat ikita kishnong badan haki daw lenong kala iaid stet bha
Ngasngaw kum man siu herno. Ngandik peit keiñ na syati syadien barung ki kalipi. Syu dan bok bangarit briew. Ndre kata ka camping car te ka wet pi. Imat kadai jong gini ki briew bayang hang ni. Peit kani ka camping car ka kit wat ya ki cycle ru hadin. Wow, ngasiap biak pelat pi. Ya kita ki yeng bat kita ki shnong rit. Pitep kapai pelun. Kani kalieng kamut basange ha kani ka shnong nganek peit wur pina syatia syakmat ya ki kali bahyar. Peit mo kathi ka gate jong ka surok kalak ple bat kani ka kali kan saya lemba jong ka. Oh, kidan ki briew bawan kiuru. Kumjuk ki kali. Ngan na jengkai biang piang ti. Namar nga itenat palat ban peit. Ya ki daw lenong. Menta ka kanti. Kelak iaid bet syati syakmat. Namar bakini ki daw lenong la akhir saudong da ka bat bomdon jingkieng ne surok. Ki briew ki pendon kam da ki lieng barit bandit na kawai ka jaka sya kawai pan. Peit kini ki briew ki long paralak pa. Ki ya kawai kti wat ya ki briew ki bakim ya ituru. Katay ang tay ka shnong ka bang hiday banlet. Hooray! Lajan poy. Nga itenan ba pitep ya kitay kijak yeng barit bat basaw. Kani hang die kadai kerja ka sange ajongi. Ngihap banhiar no nakalieng. Menta bakalieng kala sange. Kini kinong tray kin sapun no ya kani ke jingkieng na kasurok. Wan ngin ya hierno. Namar ngilapoy. Tie tangkap tu shaphang kani kalieng bakit ya ki kali. Ngise kedua pat la syang tayaw. Bye-bye. Saya syong sok baroh. Bas kau bahawat klet ban subscribe. Haka channel jonga. Like Terra Roots. Bye-bye.